Yaki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kakertong Jong Hill State People's Democratic Party Nanongstone constituency kakong badari tiling dot nong lan hapin pioneer halo kajing syakin tho bakade kanong way kalong bahan Nongstone constituency kelak benlong kanong way dari hakabiya day bakijing bakijing syak khnyot jong jai benril na kadiang manakamon kamlong nong way shu baki issue kibadai bandra hapo district council ru kimde issue ki issue nong way na kabenta jongka Hakajinya kerana kilat patai kubur ke kong badari ti kalau ang ru bagi pait ba kim de ben sungut ho bakla bo kendem upenar ubhoi uwar umaram ulingam udi upait khasi bayar hak ba makaru kong khon khasi kedan ya ka hak banyak khon hak no kono ke benta jung keri khasi balada uble ya kalat kalenti klakular bakan age jing syakri ke ban long ke jing kerku yaki khon ke bri hinyo tram Pai ba yo mai kapte batang bagi mobil ki ya kikam ki jong mai ki ki nongrim ki jong mai bat ban kaktin kikam ki jong mai ki kamjam padu thiet ya ki dakata kalenti dak jing om dak pisah om dak kan buat hendrai kikam te habang rung shikishnong ki thau mo habang ngilet ban yalap ya kanika election ngikran be ya nongrim Nia thu be ya ka jing ang nut jonga kum ka candidate ka jing ang nut jong ka party but ngai ngoyo blai habangi pensha shisha ka nongrim upat ba updiam aba kham sngu tanan nginam la benen na ki suppose nam duna nadu ba unong sang jong ka party ma e hoping stone don shu niu i ka jing yar arsut jong ka party ka jing jot ka jing pra ya nongin kenno ya nongin ben ya nongin ken tho dengan juang Kadi hok, lagi kun bakin sakamalan ti haba ukpa. Umai lalong kum ukpa. Kumunong yalam. Jaka Nongstone constituency haba umdan syu. Kadi hok lagi kun bakin sakamal. Mereka bangalay. Ban pun ken mau yo pajba. Ka ga bang sang tenat kalong bakito ki brio belaju kersan ke parti. Ki wan ban pai kmat biang sa ke parti namar makilay kila kam sngaw tho khamba banyanga yaki nongrim jong party daki south post nem tam kila kershan daki sngaw tho khamba badai ham ka ba ajing kermen nga bangayu iba ki riwrim ki phai khmat biang sa party padru kini ki ba dang deha kanika generation ko mentaro bang penshabe ko nongrim ki pediang bat ay nga ka jing kermen bang poish ko thong issue ko jong party lani lada ya krani ko constitution jong party kashay kedar Pat kelatang sidak na do baseng ya ka. Pangikwa ban penek ban pensa ya ka hok long try. Jongi ka jat ben rio ka bakerpang pat ka beripat. Halor ka kendau ka siap. Ya ka riti ka dustur. Nang ta bang nyada ya ka pliang ja. Jong kun ka bri hunoi pret. Katai ka de ka jing ang no jong ka party pat ka jonga. Ha ka jing ya dinti ha kini ki suppose nam duna. Ngai tu epi da ka jing saurut om bang put turoi. Kaladon ka por bang adon ba ka seng ka ba ai ka ka state. But aku tu kupor ke jinglong CM jeng ba HS Celang. Layo banyak keleng saudong keri kasih jantiang. Mungkin pan ke jing kersyano pajba ya arti ki andro lada piken mau. Dari ke kasih lineage bill berka clan bill. But ngila pan ke jing kersyano pajba ulai bahaya ke jing kersyano gitu ki arti ki andro. But ru ngila ya kendo. Lara ke day beki minister juga district council affair ngila lej bani kendo ya ulat jong ke jela ban pano itu muhor. Itu ke kasih lineage bill kadang sak teng minta. Kat baka klan bel tekla long mo te kada kecing ang no jonga ba ya ka jat ka khom ka riti ka dustur hadin ba upareng wan ngila long kristan ngila e shadin nya baro ka riti ka dustur tang ka wei kum ka jat benriu ka bangidang bats ka madu menta ka tip kerpang ini kum ka jat benriu ka bangi ai jat ka ni don kam beti an ka betikna bakin nung musla ya ka ni ka riti ka dustur jau pun kasih kharab la bu bet bu riti da ulong shwa ladang yele ka ya ka ni tutip Bakin klem kita ki dorbar kur, kin yeng kita ki dorbar kha, hangta kan kiu kesang kama kejat benri jong pun kasih kara. Niu igini kisi bomenta, ki beri bersyukran klem perkat, klem tip elak kejong ketenai, ki ong sarat ke ajat ai kham, ai shu shinrang ne ai shak kan khairu le ayu ki ong, kadi ka kam shimet, ka kam ajat ai khom kam dei ka kam shimet, ka district council ka don ka board, ban shnai ki an batikna, ban yada, ban pendek, ban pensa ya kan ka hok. Nga kum ka kentai ka bami syakmat ka kipor ka bamensya ka bangampat long MDC ru ngai ngoyu play ba marwai kum ka kentai ngayo banlong ka member jong ka committee ka por ringkat bat kinong yalam jong seng kasi kinong hikai jong ka school bat nehu
ki MDC jong tu por CM jong tu por ki nong ya sat an ha tu por ko bangi mir ngia tir ngia ta ya tai kum no bangin pen bahai kani ka bil ka jong ba shila tu por bangin penek ngin pen sa ka shimjat shim thong namar kata nga ong ipi ba nadang nga poish ka thong nga kwa shisha baga jing start ka jing shampang ka ba ulong shwa udon ba ulak pen kubor ringi kum ki long kumi be ka jat kan ne kan sa na kan thai ya kata ka di ka wain jing angon ka baar New shisha ya ka jingshim kabu jong nong we shisi wa wan ka ni ka ri ka jongi ka ba wan ban kini kan thet ya ka khai ka pateng ya ka pyang ja jong kun ka bri nyau trep tarangi poish ka thong kum ka party kum ka candidate angnut bangin da benyetre ringkat bat kiwe ki para MDC jong ka party bat kiwe ki party baka por kala i mengidon kam no ban kendet ban riu bangi hapen yada mentai ka ni ka pyang ja lem kum ta kat ka ni ka jing a jong put samla ubom don kam don jam ipasi ki kerdan di boper ndai ondai apply kam ko ka kam sarkar ni thet ki ajar dika tham bikin yo kam baka sarkar kan punyo kam no de baro Henry kala de ka por kum da jat Henry baka district council ka don ka bor ban yada ya ka pyang ja ngiru ngin kendet ban riu no bangi poish ka thong bangi yada ngin ka pyang ja but shibun kiwe lu ki banga angnut tang bale si on la poi ka shukihi ka por kan sabatay ba ka kam kan sabatay yan le si ka nong stone constituency ngala benong nong we mo tang bai ki jing bat ki jing sha knyat jong ka jat benriu na ka diang bat ka monte ngam nong we kini ki jing mo ba di ki issue ki bangi de benra po district council kim de ki issue nong we yang ngim de ban song tu bakla kan riam upnar ukhoi war maram ngam uday upat kasi bayar hakabangi kum kikun kasi khara nga kum kakun kasi nga don ya ka hok hakanu kanu ko benta jong kari kasi lada uple ya kalat kalenti pangan ay ka jing shakri na ka benta bakan long ka jing kerku na ka benta ukun ka bri nyoy trap temnei le kita ki belingkot ka jingbut ka jing perkhat baki bakhen nong we yang amlei tabang syuong himanong ston lada yang pikhen nong we pet ka sha lang yu mender shisni pi sha yu ba unwan hang thi ba un khai un pateng ngaling awan hang ni bang ko ban sakri pi khnang bangan yo ban pen scam ni kita ki an ki beti kena ban ya da ya ka jat ban re ba jongi tengah e ka jing start jong pi la da pi ken nong we le ama ken mau banga kum ka phun jong ka bring nyo trep ka jing angnut ka jonga ka long bet tam bangan sakri na ka benta ka ni ka jat ban re ba rit ka jongi ka inu benta ka ba uble kala ka lenti kapor kala day Bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakong san ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpuoi tarik urampang arajar arsa baik ya ka program markman pat ki kertong